Kayak gitu konkret am zaga kata dari foundation dia. Hoaj minta ka singi kanyu terik ngila don nia State Central Library na minta ban kre ia ka jing rakhe dap snem jeng ka seng kinong china film ka me filma la shai ka singi praterik te kani kalong ka jing pen mau sa shisen kidon ka to ka ni ki artis ki baong yang i klem khot ring shikwa ban pen mau ba kani hi kalong na minta bar khot ki beron minta haki kam china film haba ong kam sina film kumut baro ki department la kalong kinong sina music la kalong kinong make up la kinong sina jingruai kinong shot kinong ring baro khat ki beran bentah ni kam sina film nomor ki bun ki department te baro kan thubro ki tu ki ba ki short film la ne ki youtube la ne kumta ter kalong nam ta jong phi baro khat te kani kalong ka jing khat subhaya phi baro khat wat nam ong ba o yang ni klem khat kumni kumtai riya baro khat nalor kini ki beran bentangi kharu iki pai ba te ki pai baru la syai ka singi kila bani dan bentah namar kadon ru ka dancing competition pat harin kata adalah kut ka dancing competition kan sedon ka function hak bangin sapulong hak ba u ba polling do beri menteri beri pej kam jengok kai in saya don lang te ngis kamba la syai ka singin saya kendo kumba kalong hi ke jingi kendo kene ka foundation de kalong ka jingi kendo ka ba shisin shisnam hak ba baro khot ki bayaran beta ki film ngiyo bani interact ngiyo bani kran ngiyo bani kran ki kam shina film ngiyo bani kran haki babun ki benta te kani kalong ka jing pen kenal sa shisin te ngin si kendo la syai ka singi pratarik te wat nom klet ngi ka jing kani ka jing shat kelas dang na du shipo beje mestep but ye kani ka official function in sasdang hadin bala wai kani ka jing yakop shat kala ban lo haki sau beje la nesan beje Drodan am. hoaj ka don ro ka lucky draw te ki la ban ye thide ki ticket but kumta hi pin satip la syai ka singi Nongshad kan no. ka price nama taki nong shat kalong shipo hajar tingka iba job te ngani thu tangi kata hi ke baning kong tengah try fin sengutenat ikan don hi ke ba ar balai ro tang ba ika shipo hajar Ini ka program baru ya tor terus ya kata baru. kumta kumbang alaong nama teng teng don ki ba sengutu ba ong ba o yang ngi klem khot kumni kumta hindri kalong ya baro khoj la kalong ba ak film rim ne film thmai ne ki producer rim ne producer thmai ne baro khoj ki bran mentai kam sina film abang nong sina film kan thuplang nadu bato script ki tho lyrics ki nong sina music ki nong ring ki nong edit baro khat ki nong make up ki bayarapan ra ki light ki nong yaraban shot ki banyak kali baro khat ki bayran bentah ki kam film te ki subha bakin yawan Foundation bukan no. kani kan ka jing dap snem ka ba khat sau snem jong ka me filma bat ka jing thmu hi jong kani ka foundation ka long ru na ka benta banang penbha shu banang kentiu shu iki kam sina film ka jala but khamtam ngi yo iba nakleng jong government ro menta kelas dang ya kaban kershan kelas dang ban support tingi skam bagane ka film industry jong ngiru kanang kiu kata hi ka jing thmu kalong banginang pen kiu nang pen phu pen ping ya gane kam sina film ka jala hi bro ka bai Boleh sebut.